Langnya shisha ki news peniam news politik kum kine ki news de ban pen bha ban ai min sim ki kun sumla kari. Thank you to this great man for standing strong and focused on your goal. All the best, God bless. 331 like. Nga komen haba ngayo iki kun kari ki kiu katno ngahun komen sim 334 like. Haba ngape ki jingsna jingbam te ikui hi ki kasipi ban bamru sngew hun 249 biang bha bro ito ikiaw jong pi te ikrshan shisha yala upersa kanekin kata katin persab in jong ikiaw hi kibidop bro bat ro pidei ban sumar bhaya kalok pat kikun bat kaburo mila kakiaw 159 like. Full support to this entrepreneur. This guy will go big time. Bravo. 91 like. Great job. Kadai ka jing kata ubleu na karku kado ipi 81 like. La ka jing sedang jumeru kalong kubarit kabukut jume kandaman kraw shikadai. Job 8 verses 7. God bless you. Amen. 102 like. Para kasi nga support bay 18 like. 80 like. Good ngabha ban ai yemen sim para kasi 54 like. Nang kiu bat ubleu na karku ipi ba 50 like. Nan ong pa bawat ya bisni but ya kakam ini ba sedang dakiwe dang pun ba ki jaikam 212 like. All great success and good luck wish from Diamond Ice Cream Plant, Greater Noida, UP, to Master Nobin for his new ice cream venture 22 like. Yo kiao shu na kumita mentar haprotai pidon bok palat congratulations 73 like. Singkwa ban yo ban ai kuble ya ita kiaw jong pi 61 like. Kakam te la biang ngakwa bapin ai daga kerteng kasi ya jingbam kenang bangangai kibak thet ngindup tip 14 like. Pen buk be yaw barjala kiu parari pendu be yaw barjala kiu parari 80 like. Yo yaw persabada transha kiaw ru pasbun mensim ban bakloi ban yarap kumne ken de benong kilonging kasi jungi. God bless you ba 17 like. Good job and go ahead bro 75 like. Kum kinoi te ne kushin rang kasi bedun ka jingkit kli 5 like. Keep it up boss. Ice cream ru best ban ikhui ba 32 like. Nangaroi to bleon kurku ipi 39 like. Ngas nyuk men bat jauh umat kumen banyo sngew yoki kentin trishtom na pi samla lada barok it samla ki ya trishtom nala de don kono kam kabumla 32 like. Para kasingin ya kershan 2 like. Good job brother penmi shibun supply no shabaro pari kasi jantia 20 like. Sngew tenat shisha ya pi to blain karku yapi ba pinang kiu shaprang 10 like. Kaji ing don komen sim 3 minute kaplai na ki jing snew kum jingop ki drop kiat bat ki 23 like. Pi yo kiao best na best full respect for your kiao 13 like. Na komen banyo ya pi kun to blain karku ya jing tumu jung pi ublei unyarab ya ku bayarab yalade praise the Lord 13 like. Wow, good job ba ka ai men sim shangi kun kasikar 21 like. Nga aingu ya ublei ba nam ta ka jing ku ba jing pilan printi nam ta kane ka kam jong pi kalong jing sorong ga jai ban jungi ba na shukwa ba na jing mod pi ba pin ai kerteng no daga ice cream company jong pi knang ba la dangi tet ice cream ngin wat daga ta kerteng ga ba pi ai ma pi 12 like. Ublei nang ya kerku pi nang kiu shaprang 13 like. Nang ya kiu shaprang ba nang ya trish tamba 12 like. Daya time ne prolog bishbun